Na Rympei U ke channel nabynta paidbah ke Bri U Hynñiewtrep. Menin ka singi hakapor kung bakat arba je ai lapentip syaki pulit baki trayeng kibana ka shnong muwamon Mihmyntdu ba uwei na kiba shong wai hayeng jongki u Dominic Phasi u bana ka shnong nongjingi mora pushai West Jainti Hills District u lapen kut no iaka mensim jongu dakaba u Phasi ialade u Dominic u Phasi no haka kamra kaba usa baru ulakhang iaka jingkhang napo yeng kumta lapharu USI u MT susngi ban tokit ya kani kejingja barula shem bala Phasi daw telai badhadin ki bahiyeng hasem kim dan kanu kejing subaru bala IT no ya kamet yap shaki ka khubor ka bala yoru kalaong ba u Dominic udai ubanya ya ka kali bolero camper ka bala tynrah ikisan teliki kali bakentop ya ka kali jong DTO jong ka East Jainti Hills District ka bala jia ka shpautrik jong ni ubanahi